kwah ban ïathuh ruh ba kane ka umphniang ka ïarap ruh na ka bynta u ñiuh lieh. Te kiba hapoh 30 snem lada phi tah ïa kane ka umphniang phin ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah na u. Ka dawai pynmih shñiuh na Marbaniang Umsyniong ka la paw nam bha wat kiba nabar jylla ruh ki la wan wad khnang. Ka Travelers Oil la shna bad saiñ ka Kong Reality Syiem. Haba kren sha ki lad pathai khubor mynta ka 6 tarik Lber 2024, ka Kong Reality ka la sngewhun ka mynsiem ba ka dawai kaba ka la shna ka la seisoh ban pynmih shñiuh. Hynrei ka la pynpaw ïa ka jingsngewkhia namar ba ki don kiba shim kabu ban leh pynbud tang ban ïoh kamai pisa. Ka la ong ba kito kiba bud thik ïa ka jingbatai jong ka bad thied ïa ka dawai jong ka, ka long kam, hynrei ki bym bud thikna kin ym mih ki shñiuh. Ka la ong ba ka dor ka dawai ka long 500 tyngka, hynrei don kiba shim kabu ban song ïa ki bitor kumba dei ka dawai jong ka, ki die 800 tyngka tang ban kamai pisa. Nga dei ba shong ba sah ha shnong Banyun. Te la bun snem nga la hap shñiuh te nga la pyndonkam ki dawai online. Te nga la ta jing ar snem lai snem. Hynrei kam don jingïarap ei ei. Te hadien da kaba bna ba don ba ai ka umphniang kyntang. Te ki la don ba pynshim ïa nga. Te dang la ta ka umphniang ki ong ba haduh shi snem pynmih. Hynrei tang da ki taïew ki briew ki la ong ïa nga ba ki shñiuh jong phi ki la sdang mih. Te la dap mynta ar bnai nga i u la kham ïong shisha. Te bun ki briew kim ngeit da nga ong nga ba nga la hap shñiuh ngam don shisha. Hynrei nga don ka dur bad nga pyni ki sa ngeit kein. Te nga sngewphylla shisha ïa kane ka umphniang ba naduh nga ta kane ka umphniang ka da ai jingïarap shisha ïa nga kata ka naduh ka khlieh kaba ïong khlieh ei ei nga sngew ka ïarap. Bad khamtam eh ki shñiuh nga sngew eh ba ki la mih shisha. Bad kane ka long ka jingphylla bad ka kam phylla jong U Blei ba bad kane ka long ka sien kaba nyngkong tam ha pyrthei ba ki briew ba lah ban pynmih ïa ka dawai ban pynmih shñiuh. Baroh kawei pyrthei ka pyrshang te ym pat don ba lah. Ki don tang ki khubor thok suda. Tang ba kin ïoh bam ki pisa jong ki paidbah. Hynrei lyngba i Kong Reality Syiem ba la trei phylla U Blei u la ai ka sap ha i bad i la pyndonkam hok ïa kata bad kane ka la wanrah sha ka jingphylla ïa ka jaitbynriew bad kumjuh ïa ka balang Khristan jong ngi ruh ka long ka jingsngew sngewkmen bad sngew ïoh mynsiem sha. Reality. Te ka kam ba kaba U Blei u la ai ha i ka dei shaphang kane ka umphniang. Namar balei ka long kaba eh haduh katta katta ba ki briew kin lah ban pynmih ïa u shñiuh. Hynrei U Blei u la ai ha i ka bor bad ka iktiar kaba phylla haduh katta katta. Te dei lyngba ka jingstad jong U Blei u la pynkynduh ïa nga bad i. Te ma i ruh i don kata ka mynsiem kaba shaniah ïa nga, i la ai ïa nga kane ka kam bad nga ruh da ka mynsiem kaba laitluid bad kaba kylluid nga la pdiang ïa ka. Te haba ki briew ha kaba nyngkong ki wan wad ïa kane ka umphniang te ki ong ïa nga, kong ka shim por katno ban mih u shñiuh ha ki khlieh jong ki? Nga ong ko bah ko kong, kata ka shong ha ka sniehdoh jong phi. Lada ka sniehdoh jong phi ka dei kaba plung, u shñiuh jong phi ruh u long uba kloi ban mih ha ka khlieh. Nyngkong eh nga ainguh ïa U Blei bad ka kyrteng ka jong nga ka dei Reality Syiem, la kha ïa nga ha shnong Mawpat. Hynrei U Blei u la kyntiew pat ïa nga na kawei pat ka shnong kaba kyrteng ka Marbaniang Umsyniong, kaba marjan bad kata ka Sadew Upper Shillong. Te hangne nga don ba nga ainguh shisha ïa U Blei ba kiba bun bha ki briew kiba wan shim ïa kane ka umphniang Marvelous Oil kaba la ai kyrteng da U Blei hi, ki la ïa mih shñiuh shisha hi. Na ka 100% kiba mih ki dei tang kumba 5%, kita ki dei ba ki khlem leh kumba nga la batai. Te hynrei baroh ki la mih, te hynrei kita kiba pat mih ruh kim dei ban duh jingkyrmen, ki lah ban wan ïashem ïa nga markhmat, ngan sa batai kaei ka daw ba la pynlong ïa phi ba khlem mih. Te ngin sa pyni ka jingshisha ïa kito ki briew kiba la mih shñiuh ki bun bah, tang ba tang khyndiat kiba wan shakhmat ban ai ka burom sha U Blei. Te ngin sa pyni kata ka jingshisha. Te kaba kham kongsan kaba nga la wan khnang ban pynlut por ha kane ka jaka bad nga ainguh ruh ïa U Blei na ka bynta kine ki khun ki jong U Blei kiba ïa shim bynta ban leh ïa kane, kam da dei eh ka kam ka jong ki, hynrei khamtam ka jingshakri ïa ki mynsiem kiba kordor ba kan ym don ka jingthok ka jingshukor. Balei nga la kyrkieh ban leh ïa kane? Namar don kiba shim ïa kane ka umphniang ka jong nga. Te ha jingshisha nga la siew kumne, te hynrei ki ïa plied, ïa phylliew noh, ki ïeh noh tang katto. Don pat ki ïa khleh ne ki ïa leh kumno, ym lah ban tip. Te dang kylli ki briew, nga ong ki ïoh da kaba seal ne kaba khlem seal, te ki ong ïoh da kaba khlem seal. Te nga kwah ba ngan pynbna sha phi ba lada phi ïoh na Motphran ka bym seal, ym lei lei. Ha Motphran ka dei beit ka dukan jong nga hi. Te da ïoh da ka bym siew ka mut kam don jingpher namar balei nga pynbha biang ïa katu ba rim nga hap ban plie biang ïa kane kaba thymmai te ka mut ka siew ka la lait te tang na matpran bad na kti jong nga phi lah ban shaniah lada phi ïoh da kaba khlem siew. Phi la thied shabar lada phi ïoh da kaba khlem siew te wat nym shim. Te barabor kane ka umphniang ka dei ban dap beit kumne hi kam ju dei ka ban don shiteng kumto nga ïohi mynta kane u don uwei u briew u ong ïa nga kong ta kumno. Te nga ong phi la pyndonkam teng ïa kane ka umphniang. Te ong em, te nga ong kumno ba ka shiteng kumto, ong em ngi ïoh kumto, te nga ong te phi ïoh da kaba siew ne ïoh da kaba khlem siew, ong khlem siew. Te don pat kiba ïadei da kiwei pat ki umphniang kaba ki ong ba dei ka jong nga. Te ngan sa pyni kita ki dur ruh, ngan sa pyni lang shibit. Te ki don kita ki umphniang kiba kim dei ki umphniang jong nga, te ki shu ong ba ka dei ka jong nga. Te phi lah ban ïoh beit kum kine ki bottle kiba thymmai phi lah ban ïoh kum kine. Let's say don kiba lah ban shim kham slem phi pat lah dei, phi lah ban ïoh kum une. Te kaba rim kum kane, kaba rim, kaba thymmai ka mut kum kane. Ka mut tang kine ki jait bottle phin ïoh kata ruh kaba la seal. Te hynrei lada phi ïoh ka bym dei kumta, te ka mut wat nym shaniah. Te ka dor ruh wat nym thied palat ïa ka 500. Lada don kiba dei palat ïa kata, te ka mut ki la shukor ïa phi namar ba nga ai ma nga 400. Kane nga ai 200, ki ïadei 250. Te phi kiba ïadei ruh nai shim kabu kein, nai ong kein ba, oh, da ki wan kynduh ïa i kong Reality ki hap lut da ki hajar. Te da ngi shim tam 200 300 leh aïu. Te kam dei kein kumta, ngin hap ïa pyrkhat lang kein ïa ki baduk namar balei. Nga nga bam ïoh nong tang 50 tyngka na kane. Na kane nga bam ïoh nong tang 25 tyngka. Te ka mut balei pat ki nongdie kin ïa bam ïoh nong haduh 400 ruh. Te kam long kaba dei, te ka khubor kaba nga ai sha phi ka jaitbynriew, te ki bym don shñiuh shuh kiba la slem, shaniah, kane ka umphniang ka long kaba shisha, phin ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah, kiba hap shñiuh ruh u don utu u powder, bad shibun ki nongsakhi, phin sa ïohi da la ka jong ka khmat, to U Blei ka jingsuk un kyrkhu ïa phi lang baroh, ïaroh ïa U Trai. Bun bah ka jingpynshisha ka don, te da nga call mynta ruh, lah ban ïohsngew da la ka jong ka shkor. Te ka jingpynshisha te ka bun bah namar lada ki phew hajar hi kiba la ïa mih. Ba ki bym pat mih ruh ki don hi pat. Kita ki bym pat mih kita kita kiba lem leh kumba la batai. Te kiba leh te ka mut ki mih te 100 na ka 100. Ym dei da shu thok. Te nga ai U Blei, U Blei u sei na ka ri Khasi jong ngi. Te nga shu pyrkhat don ki ong, oh, 400 ka RM, ong shu dei ba U Blei u sei na ka Delhi. Tang ka bai kali ruh kam no, phi dei ban sngew mo ka ïa nang ne. Da mih pynthai na pisa. Shu phi la sah ïa ka khlieh ka jong phi, te ïa kane ka umphniang phi hap kynruh bha. Kane em, kane pynkhih, pynkhih bha ïa kane. Sa pynthnam ha i bowl steel. Te anta kumto phra shamoit i ei, balei nga ong kata, namar ba, nga ong kata namar ba kan ym ingkhong. La ingkhong u duh bor noh une u kymbat. Kane ka dei kaba myntoi bha, ta ka daw la ai lang khnang bad kane, ban ïoh tong lang kane, ban ïoh khleh lang kane. Te por phi tah pat, anta kaba la shah ka jingkluit, massage bha suki suki ha khlieh jong phi. Te sleh khlieh pat tang shisien shi sngi kein, shi mut kum mynstep phi la tah. Te janmiet phi la sleh khlieh. Te da la dep sleh khlieh phi la tah biang. Te ka mut mynjanmiet phi la dep sleh khlieh phi la tah. Mynstep nai sleh khlieh re. Te tah biang, te tah pat jan, sleh khlieh biang janmiet tah. Ka mut tah ar sien shi sngi kein kine kiba slen. Kine kiba don shñiuh pat te, ba dang don shñiuh te tah tang lai sien shi taïew ruh. Ki kynthei te ka mut ka shong ha ka jingsngewtynnat jong ki, ki lah ban tah lai sien ne ar sien, tangba ki shynrang te kiba kwah mih kloi tah beit ar sien shi sngi. Sleh khlieh pat tang shi sien shi sngi. Kwah ban ïathuh ruh ba kane ka umphniang ka ïarap ruh na ka bynta u ñiuh lieh. Te kiba hapoh 30 snem lada phi tah ïa kane ka umphniang phin ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah na u ñiuh lieh. Te kiba kwah tip kham bniah na ka bynta u ñiuh lieh phi lah ban phone ruh ïa nga.